kitab Aru Samuel kalnong kebakat ar kadikhat kebaningkong hadu benyew shipo hadu bakat nyew utrayo lapha Yonathan shaw David ulawan shaw berloong hau ladan armut kibriw hakawai kesnong wai baru spa badugai padu baduk baru spa ladan shibon ba ki kenhun belang bat kenhun cingri Henry baduk don ni ai latang iwei ikun lang brod kan thei barit iba ulathiet Telo sumar bhai i bat ilahe lasan bat u baringkat bekikun jong u ila jubam naga jingbam jong u bat iladi naga khuri jong u ijuthia hakashadem jong u bat ilalong lakum ka khun ha u teulawan wei unong lejing lechau tau baruspa henreu la benut banshem da kano kano kablang nega jingri la jong ban pankre jingbam na ka bantau tau nong lejing lech ubalawan shau ula shem panban nyai tai khun lang rod jong ubaduk wat ula pankre jingbam dai na ka bantau tau briu ubalawan shau hangta ka jing bitaru David kalaki ir persya tau briu bot loong Yonathan kembau trau im uta ubriu ubalale ekani udawa baniam Udai ban buria sau syait itai khun lang bron namar ba ulale ekani ban namar ba dan jingsau sun ai Yonathan laong David dai ma phi tau briu kumneu ong trai blai ka Israel namar kata ka wai lam kan sakan ria lanu na ka yeng jumpi namar ba pila ibenya nga bat pila kini ka tanga uria nong het ban long ka tanga jumpi tau ong utrai hakmi ngan penmi ya ka jing sniu persya ipi na ka yeng jumpi hi ngan kini ya ka tengah jumpi na ka khamat jumpi ban ngan ai ki hau para marjan jumpi ruan se thia bat ki tengah jumpi habashai ka sni pi pilale ha ka bari henrei ngan le ya ka ni khamat ki Israel baro bat habashai ka sni David ulong Yonathan ngalale pop persya utrai Yonathan ulaong David utrai ru ula pendami ka pop jumpi pian om yap lajar kata namar ba da kani ka kam phila i benting utrai jai khun i ban kha happy in sayap nang tau Nathan lalik shalayi berutrai la pen stomi khlung iba ka tanga uria kalakha hau David bad ila kempang tiu David namar ka tau la karpat i blai na ka bencai khunlung badu David ula sha jinit ula lek badula thia baro shimet hakandau te kirang ba jong ka yeng jong u kale yang hajan jong u ban khli u na khandau henrei tre khi bat tre bam jing bam bat ki kak tien jong utrai kasam masan phui to thau ka donut ka bakho yanga ablei to thau ka donut bakho yanga ablei pen chamai ka men sim bai ne apo jonga wat be no yanga na ka khamat jumi wat weng no na ngayo men sim bakhu jumi to thau ka donut ka bakhu yanga ablei to ai biang hangai ka jing men ka jing pen em jumi pen ne hangai ka men sim basung bajen sur ngan hikai ki reboman ya kalenti jumi bakinang pop kiunan phai shami to thau ka donut ka bakhu yanga ablei to pelai yanga na ka jing snam ablei jong ka jing pen em jonga badang tau thli jonga gun sayro jam ya ka hok jongmi atrai to pli ikir miang shintur jonga bad ka shintur jonga kan pen bana ya ka jingero yami to thau ka donut ka bakho yanga ablei ka jing pulina gospel bakho kat kum Markus kaleno ka basau ka dikhat lai pesan du basau huai hakata kasni endala permet ujisu laong hakisnoran jumu yangin ya lecha shiliang kuduriau kumta enda kele ino yo pai ba isnran kele lam yo bat ki hapo kaling kumbau long bat ki wai pat kiling kiladon pat u ka eriom ka bajur kalaki bat ka jingat pelung kila sedang ban pasyat syakalieng hadu bakala jandap dak uji supat udon hakatadong jong kaling uyo thia halor ka singkli
Kisenran kila kersiw u bat kila ong hau kono hikai hajo memperwa ladangiap jisu laki ba ula dumok e kala air bat ula ong e kaduriau to jamno to jajai kala air kala jamno bat kala don kajing jajai ke bakrau nang chau la ong haki balei pia khau ek hato phim pat don jingek Henry gelas ngopeng hadu kaca bat kilas sedang bani kali paramaki uai ken uni bat wat kal air bat kaduriau ki ko ngo ya u ka gospel jong utrai